Kuble pi baro kani day ka mathematics class 9 but hang ni ngin solve in Kenya kani ka exercise 2.1 kini ki jingkali jong kani ka 2.1 but kani day chapter 2 ka badai chapang ka polynomials but ha ka video bala dep ngala de batai khndiat chapang ka polynomial ki types of polynomial ka degree but kumta terter hang ni ngin Kenya don kani question 1 Hangni kaong which of the following expressions are polynomials in one variable and which are not? State reasons for your answer. Kajingkali kaong kini ki expression bala ai hangni. Kino badai kita ki polynomial badontang kawai ka variable but kino ki bomdai but ngidai ban ai ro ya ka reason. Kaban kong hangni ngi kani kadai 4x square minus 3x plus 7. Tekani ngipej kenang bahkan kani ka expression kandai ka polynomial ngipej ya ka exponent ya ka power jong ki variable lada ki power ki dai ki whole number kum 1 2 3 kum ta ter ki dai ki polynomial kimla bandai ki minus kimla bandai da ki fraction kimla bandai da ki decimal lada ki power jong ki variable ki dai ki whole number ka dai bet ka polynomial hangni ngipej new x power day 2 hang new x power day 1 bar hang nim don x takamut baro r kini x ki power day u whole number 1 2 takamut kani kadai ka polynomial bat ngipej katno tili ki variable don tang x ni x new x takadai ka polynomial in one variable but ngitho answer kumni this is a polynomial in one variable kaba r kadai y square plus root 2 Dontang way variable y but ngipej ya ka exponent ya ka power jong y kadai 2 dai whole number kamut kaniru kadai ka polynomial nitho angni this is a polynomial in one variable kaniru dai tang ka way ka variable badai y ka balai kani ka expression kadai 3 root t plus t root 2 ngipeh new t dai hapo root t ngila bantho ru kumni t root kadai power 1 by 2 Kemudian hang ni 3 root t kadai 3 t to the power 1 by 2 but ngipej kani ka power la ni ka exponent kamdai ka whole number kadai fraction 1 by 2 kemudian hang ni kani ka expression hang ni kamdai su ka polynomial tingi tho kumni ka answer this is not a polynomial because the exponent of a variable dai t is not a whole number telada kamdai ka polynomial ngim tho su bakadai tang ka vai ka variable tho bai ba kamdai ka polynomial kumni kabasau ka expression kadai y plus 2 by y dai hangni denominator but ya kani expression ngila ru bantho kumni y plus 2 uni y ngila bantho sajrong dangi tho sajrong y hangni dai power 1 dangi tho sajrong kula long minus 1 but hangni y dai power 1 whole number but hangni dai minus 1 kamdai su ka whole number dai minus 1 tekani ru kamdai polynomial ngitho this is not a polynomial because the exponent of a variable dai y yu iba ka exponent new power jong variable y dai minus 1 is not a whole number kamdai whole number takadaw kamdai ka polynomial ngipej kani ka basan kadai x to the power 10 plus y to the power 3 plus t to the power 50 hangni don lai tili ki variable but ngin check bakadai ka polynomial na m x power jong ni variable x dai 10 whole number y power dai 3 whole number t power 50 whole number te kaneru kadai polynomial henrei ka don lightly ki variables ni thought this is a polynomial in 3 variables next question 2 ka ong ni write the coefficients of x square in each of the following hakini ki expression la ni polynomial bala ai ngi dai bantho ya kata ka coefficient jong x square coefficient mut way number badon lang bad uniu x square kani banungkong polynomial hang ni kadai 2 plus x square plus 1 kai ka coefficient jong x square hang new x square mut way number badon lang ni ngimi i badon number henrei barbor don 1 mut ka coefficient jong x square hang ni kadai 1 kabar 2 minus x square plus x 3 x cube coefficient jong x square barbor hangni baro kini idai wanwan ya coefficient jong x square
x square hang ni number badon lang bado x square hang ni dei 1 biang but hang ni don minus kamut ka coefficient jong x square ka dei minus 1 kabalai ka dei pi divide by 2x square plus x ka coefficient jong x square hang ni number badon lang dei pi by 2 ngi tho pi by 2 but ka bas sao root 2x minus 1 coefficient jong x square hang ni ka dei 0 namar don u x square namar don x square la ban tho ni ba don x square henry coefficient dei 0 namar dangi multiply 0 into x square ka dei 0 but u 0 don a ni klem tho yo x square ta ka daw coefficient u x square dei 0 kabalai ka ong give one example each of a binomial of degree 35 and of a monomial of degree 10 hang ni dei ban ai ka wei ka example ba ka dei ka binomial but ka degree ka dei 35 but sakaway kan dei ka monomial ka degree kan dei 100 te ka banung kong binomial of degree 35 binomial kamut badon r teligi terms x plus 5 ngila ban thok ni hang ni don r teligi terms kan ni dei binomial but ka degree ka ong 35 kamut ka kani ka power jong ni variable ka dei 35 kumni ngi tho x to the power 35 plus 5 kani ka don r teligi terms ka dei binomial but ka highest power jong ni variable udon tang we hang ni te ka power ka dei lani ka exponent ka dei 35 te ka ni dei kata ka binomial is a binomial of degree 35 sakaway pat monomial kamut don tang way utem tang kaway ka tem but ka degree ka dei 100 tang kaway ka tem ngila ban tho x new t no variable ngila ban ai ngi tho dau t but ka power exponent ka dei 100 khnang bakan dei ka degree 100 t power 100 kani dei ka monomial of degree 100 tang kumni ngi dei ban ai yaki nuksa. Tementah kan equation 4 ka ong write the degree of each of the following polynomials. Idai ban tho yak ki degree jong kini ki polynomial ka degree ka dei ka highest power jong ki variables. Hang ni pe kani dei polynomial ban ka don tang ka way ka variable x but ka highest power ka dei 3. Hang ni power 3, hang ni power 2, hang ni power 1. Highest power dei 3 kamut ka degree 3 hang ni don tang way variable y but ka power dei 2 ka degree dei 2 hang ni tang ka way ka variable t but ka power ka exponent jong t dei hang ni 1 tu ka degree dei 1 but hang ni don variable kamut ka degree jong kan ni ka constant polynomial kan ni badai bai tang constant 3 number ka degree ka dei barabor 0 tingi thok answer kan ni banangkong the degree of 5x cubed plus 4x square plus 7x is degree dei 3 ka ba r ka degree jong kan ni 4 minus y square ka dei 2 ka ba lai degree of 5t minus root 7 t power ni exponent dei 1 degree dei 1 but degree jong 3 don variable hang ni ka dei 0 but kabasan hang ni ka ong classify the following as linear, quadratic and cubic polynomials. Kini ke polynomial sang ni kino badai linear lani quadratic lani cubic. Linear kadai ka polynomial badon u degree 1, quadratic degree 2, cubic degree 3. Kabanang kong x square plus x. Hang ni x square plus x ni pe ka highest exponent lani ka highest power jong x dei 2. Hang ni 2 hang ni 1 ka degree dei 2 but ka polynomial badon ya ka degree 2 ka dei quadratic polynomial ni tho therefore it is a quadratic polynomial. Ka ba r x minus x to the power 3 highest power hang ni ka dei 3 the degree of x minus x to the power 3 is 3. Kamut ka ni ka dei ka cubic polynomial. Polynomial badon degree 3 ka dei cubic, degree 2 ka dei quadratic but degree 1 ka dei linear. Ka ni balai y plus y square plus 4 highest power hang ni ka degree ka dei 2 hang ni ka dei biang ka quadratic polynomial. Kani basa 1 plus x new x degree hang ni dei 1 highest power dei 1
kan day kani ka linear polynomial hang ni 3t ka degree jong polynomial hang ni ka day 1 u t don yo exponent 1 te kan ni ru ka day linear polynomial ka bahan riu r square variable r but ka highest degree day 2 ka day quadratic polynomial 7x cube kani ka degree day 3 but ka day ka cubic polynomial. Kublai shibun.